Kumshibinta banjiri ki samla le kai banchimbinta ke Meghalaya Games ke Athletic Committee na Riboy District Sports Association klapen bet banjiri ki nong le kai. Ya ka jingje lapen de baki arsngi kata ka arpu artrik uyayong berarpu lai trik uyayong hamadan marnga Riboy District ka ba kate kalimpung le kai kan long ho benai jemang banwan. Dikispangut ki samla ki la shimbinta hendrai da ka jingje la yo tanglai pausan ngut ki bayo rung kum ki nong shimbinta ha kate kalimpung. Hakani ka sngi lawan ban ai men simik te samla du MLA kanong po constituency ba Merel Bonds im haka jingdon ringkat kinong kit kam ka RBDSA lembat kiwei bat kum kadak ka jing snok ti bat ka jing kershan lang ya ka RBDSA u MLA ula no sen yang da ka song pisa syakate ka kenhun bat bengi skep nyai khubli ya ka Riboy District Sport Association na konta kane ka jing temu ka kerpang ban lum ban lang na kabanta ki kun samla ki atlet ki jumi nga yale deru nga kan mau mensua ki persyangi ban long ki atlet sama ngam deru atlet suba pau tu kadang kami sim benta kala ande high jump la ande long jump la ande javelin throw la ande discus throw ka jing mare ka usis pak meter ka ba relay race 1000 1000 kumta ter nya persyang ge sim benta bensuk mensua kang ba ngam de ru ba pau tang ba ilai sim bentang so man ai sim hi birang don karta kadang biang ka fisik ke jung hi ka biang ka kot ka kya sumar bahaya lede yo se gidon gi pun samla ani don preng hi bi olat ban puli don preng hi se gi bom yo olat ban puli ru lele ya kata dan itu nang ya sakmat rengkat abang hi penselur ya lede ban sim bentang haki haka athletics pele jing mod ha ka pule ka puji jing pule gitu mi ki pa ki jong thi kersan ni thi idam ki longjing sibut ki longjing ki bodok ende ki kersan ni thi so ha ban puram ya ki jing kersan jing mi ki pa wan dom pele no ya ka jing nang jing start ka bo thi yo ban ha ki ju ko ko na ka banta ba pin kintiu ya la ki jong ka sap ka phong ka jong thi ba ngai skep ba pin ra ya kanam ka burom jogri hoi gijungi akene ke kenti ke bangta watla hyper ibalengkot ngiyo banle ya kene ka trial com selection ki khna jongi la arsnem ngim sem layo banile kai ki babun ngi ki don ki jingduna tenrai watla kataru ngin persyangkat bala tang hine ipor belengkot lakum no tang lais ngi saus ngi ngin training ngin practice ya kene ki khna da kini kisnem ki beladam ngasnoban ong ba ngi na ki Riboy yoi bakimi ki kena akabide bat ka athletics lakade haka track ka jump ka through ngi iba ki wanra buram ya ka district ka jongi da kini kas ka kenti ka bamentaru walade ipor belengkot ngimdu mensim ngej skamba nakliang ki kena ke jongi ke athletes ke jongi ke wanra buram sai sisen pat ya district ke jongi penla sedepia sprint yes asawan ala selang bo oh ya strik lah ada ya